Tengin ya beteng ya kanika lenong ka basaw punyo ka dukhat ka banyo terter pastor subhawan rap banyalam biang iki jingmut jongi na do dukhat banyo terter. Tuang man share biang ke screen by banira Hai. lam ta jongi. Tuang nak dekat ke banyo. Badu Joseph ulai lam hapo saya u Jacob ukpa jumpu. Badu labu ye u hakmat upharu. Badu Jacob ula kerku ya upharu. To kani kadai ka babut hadin jong ketu ka jinglet ya kendu ka jong u Joseph. Ya ka bau ulai lam mi kesan gut kenmen ki jong u. Bali Asyam ya u pharo. Bad ha katu ka jinglet ya kendu ka joki labu ru ya ka jingkerpat bakin sya bo parun sya iki bakin syong apo goshen di hadin jong katu ka jing sya ka jong paru benta pada Joseph wialam sayo kepala jong ban penyesyam ya u badu paro ti kam dadan ye hing nim nei kadang tang katu ka benta ka ba ye thu haro penkut jong katu ka dekat ka bahinyo ba Jacob u laker ku ya paro Hai. ti Ka ngadon kumni ong pastor. oh, Haka dukhat ka ba ar mhm, jong kanika lenong ka basaw punyo mhm. u Joseph u yalam hakmat jong pharo ya kiti kisan ngut ki men ki jong u. Oh, Menta pan haka dukhat ka banyo u yalam sayo kupa jong u Jacob. mhm. Te aga dukhat ka ba ar ngia keren jakmat bakalong ke ba syong an ke belum optional khmat uparo yang lagi jong men. Oh, Menta pada aga dukhat ka ba nyo la ban ong banalo nalor kata aga dukhat ka ba ar bo yalam mi men menta yalam si ukpa jong u. oh, Ladangi perkhat aka jeli jong i menta ka ba mod haka ba khmat ngilapha ka wai ke sithi mhm. optional letter Dada kadai da kashi thi ushu tho ngi chuk mta kamot kanim ta kadai kashi thi ka ba ar banang pan scam shu e kata ka optional jingya dai barus iem kabomot Mhm. kani kanang pan scam shu ya katai ka ba shakhmat ba menta lei lawan lam su pa ban kata ka jingwan ka jongki kanang kit jimut shibon Mhm. te habai dai ba ka banta ban Jacob ula kerku yo pharo le sing in se beteng kham hadien pastor. To kendia ta ka bai dei biang ba kani ka ba nyo ti long ka ba pen perkhat ni halo ja ka ikyo fidang si ong mentan ka dei ka jing kli ka ba lei ba kata ka jing le ikan du yau paro ka sim ka bani kong u Joseph shim la yalam ning kong yok pa Henry Ai. ulet ya ka ban yalam ila ki jong kinmen kataru ombaro tang san muchwa ba dei halo jong ki kentin ki jong paru kabla long lupa ka jing singan ye ki bakin wan kin yo ban syong ban sa hagoshen but halo jong kata ba u Joseph u saya lam saya u Jacob u kwa jong u Hmm. ti ke ai ke ba fi ong fi men pan bang sai kren kham ha bin chapang jong ka benta ka jong Jacob okur kui paro eh to kata ka bansawan hadin nge sai kren rei ka ba sya ingi benta ni khmat ka long hato kani ka jingkar ku ka daimo ka benta jong ki brio ki ba im ha kitu ki por yo menchua ka jing kandu kam dei tang ka jing yashem hindai ka don ru bat ka ki jing kerku ka taru ka long halo jong ka jing yashem ka pedeng ki bala kham yau ke karta bat kita kiba khamrit ke karta tang ba kiba don pade ha ke kardat Hmm. ti u Jacob ti ha ka bai New York kasnem bat uparo ula kham temen bat uparo udang kham khanna ti kani Hmm. ke jinglet ke jong u Jacob ban kerku yo paro ni ka don la ka jong ka dor tapi ha kani ka jing dai long briwan brio na bah ka don ke jing shale bah lani data ka don kanu kanu ka jing kan do lada ki brio ki penmi ya ki kentin jong ki jing kerku kita ki kentin I kumba ki don ai ya ka ban yarap ya ka jing dai bat tu ya ka ban tei ya ka jinglong jing im ha ka karukom ka ba hi nyim pai berkat Hmm.
kalak balong ru hakini kisni ki bamenta wat haga jeli jongi ki kasiru ngiju penan kami kentin kerku kijing kerku kerdo habang ya kuble ya no ino ne habang ya kendu ya no ino di haba kita ki kentin kimi dak basngur na kita ki ba clay kita ki kentin ngisyam bakada long de shisha kajing kerku kani kam Hmm. kani kalong kami peri ai nakabalong ru ha kani kajing itu kana ha pedeng jong kajing syam u jakob batu paro Hmm. di kini kikentin kerku hamni nila ban penye beteng na kitu ki dekot ki bahashwa bahalor jong kajing le bah kajing paro yeki ban sya pakin sa ha ka goshen kita hi kila pelong yu jakob ba un clay ki kentin kerku kerdo do paro ru nget da ya da ba Ah, ngen bu jeng bot kunta pekan yarap kan kata ka pi ong pi ga kadan la ka jong ga lan la ka dang la ka jong ga jing mon mhm kadan ru ko we ga jing perkhat kom ni te mhm upharu udai us im jong ka ri ka ba krau ba hak to ko por mhm ka ba ar upharu usun syar ya ka ri ka ba dapura da ki jing don jing em mhm ka ba lai upharu usun syar ya ka ri ka ba la ban kudup ya ki wei pan ki ba wan ri tengen ha pedeng jong ka len shop len share jong ka klam mhm mhm ka ri hi ka barok ka wei ba ka jing wan jong ka yeng u jakop sha ijeb kapan i yengi bakari ijeb kadai ka badap ko biang pura ba uni unong senchar upharo udon haka kadan ka bahalor kumunong senchar en gari ila badong uri unong senchar ba khrao ba mhm bat eki baro i bakamet bri badan kam ka por kani ka lam ga den sham mhm larangi phai pat nagal yang jong jakob u jakob batla ka yeng ka sem batla ki jingli jingdom batla ki shakri shakor u wan shagri ijeb ban ri tengen Henry nginum klet bahaki lenong ki ba shakman nilai de bi keren na de bi puli ba u jakob u de ubri u balama tem ya ka jingker kublei uni u de ubri u balai lempat ru ba tu ubri u angel u jong blei bola ong ro lam mem kar khu nang palai ka ba mot u jakob re u bri u bakit ringki hala ka jong ka do nuot hala ka jong ka jing im ya ka jing ka khu blai bat ka jing dan ka jing em u jakob ru shi ban la ban ong na man ka jing dan jong oi ka jing ri jing do hi bo pun kar hai wala u dei na ka long yeng ka ba ya na ka wai ka jaka sha ka wai pat ban wa pa me la ka jong ka met la ka jong ka yeng a sem me la ka jong ka jing ri jing do ka mot u de nomad mo ki ong te mhm yang dari beri yar ka spa te hang ning ye i ya ka jing ya kendo jong armut kiri bang ba wei udah unong sen syar ba krau ba bat ya kari ya bro spa ba ya wei pan udah orang ba uba kit lengkor ya la ka jong yeng ka sem ba uba bat ru ya kata ka jing kor kublai na shalandet mon artli ye ya kendo oh long kan ni ka jingkar ku ka jong uplay to ka tu ka kala tu ta ki briu ki ba uplay upanan kam yeki te hang ni wat la ka dei makna hakari Egypt tu la upharo udan kat kata ka ikhtiar hala ka jong kari ndai ninam dei ban klet na ki jinget hu ki ba don hakilen nong ki bishakmat jong kitab Genesis ba u Joseph uban yo kat chakni ka kerdan ban pinjat kam agani ka por padan kanem sniu ka deiru lingba ka jingkar khu ka jong ublei to te asai lamba jong kitu ki snem ki bada parhai bakin long ki jingpin khre ban basa ya kari Egypt bad ikiwei de ki wawan ban wat bam naka hakin ki snem bakanem sniu ka jor ya kata ka benta jong ka jingkar khu ngila da biya keren haki benta ki basyakmat tang ba nyim shim lapoi kan ma padde bahaba kani kari Egypt kabaka pediang yau Jacob bat ka yeng kasem aka por balalun share ting kani kanem sniu yu i pat ba u Jacob kum ukpa jong Joseph uwan yakaban kerku di hang ni kani kajing kerku kam da day da kijing ai to kijing ai kila ya lupa Hashua ba u Joseph un pen itu yala de hala kijong kenmen
hang tu hak tu kasin wan ka ba ar u Jacob la deber hara ni ki jing ai smo ba ki jing u shau Joseph mo long ba u no penya kam ha to por den re hakani kasin ka bumenta pa de kani ka long ka jing ka du mar khmat ha plei jong Jacob ro klei ni ki kin tin jing kar ku yo pharo walong no sincha to ko wei ka long ka jing kar ku na mar ba pharo u subun men sim ban ailat eki bikin syong shipor ha kari Egypt nyim tiap tat hadu lanu ka ba ar pat de ka jingker khu ka jang Jacob nila ban yatan ya ka jing mon namar ka jing sngongu ya ublei pau paru uri ya u Joseph ha ka yeng ka sam ka jang u balu kan tiu kum ni syaka kerdan ka ba shalor ha ka jing shisau Joseph ti ya u Jacob hi sim lakmi inti ba u un Hmm. pai hadu akan deka kerdan Hmm.